Haga jingla kai test series ka baar hapadeng ka South Africa Persia ke India. Haga ni jingla kai test series ka India ka lala bat pelim suk ya ka South Africa tang haga sngi ka baar new weekend. Ane ka jing job suk jong ka kenhun ya kai cricket jong ka ri India. Kadai ka jingla kai bha ki rang ka wang ball ki jong ka haga bau Muhammad Siraj ulayo khur ri wicket haga first inning but Jasprit Bumrah ulayo ban khur ri wicket haga second inning. But ling ba ka jing job ka India ka yarangkat ya ka series damar season job. Haga jingle kai La Liga peringkat Kenhun Ramos ka Sevilla Persia ka Athletic Club. Haga ni jingle kai ka Sevilla kalamat ya ka Namrem hadin bakal syak pelim hakamat ka Athletic Club da Arlanot. Haga waipat ka jingle kai La Liga peringkat Las Palmas Persia ka Barcelona. Haba phai shek ni jingle kai ka Barcelona kala khuri ka nam job hadin bakal la ban pelim ya ka Las Palmas da Arla ka wai. Badia ka gol penjob jong ka Barcelona layo bentap lengba ka penalti bala kenjat lau Gundogan haswa benkut ka jingle kai kata ha ka minit ka bakandai peu plus line. Haga jingle kai FA Cup tat rau hapdeng ka Crystal Palace Persia ka Everton. Haba phai shek ka jingle kai baro art ligi kenhun ki klemla bat ben ki jar nadu pasdang ka jingle kai adu bukut jong ka jingle kai. Haga jingle kai Coppa Italia round of 16 hapreng ka Kenhun Dybala ka Roma Persia ka Cremonese. Haba phai shek ni jingle kai haga kela step ka Cremonese kala yo shwa bat penki jar nengkong kata haga minit ka balai penyau lengbau frank. Badai haga kela minit kata haga minit ka banyau penyau Lukaku layo bentap dia ka gol penya khaj na ka menta ka Roma. Bad haga minit ka pra peusan ka Roma ka layo yang bentap dia ka gol pentam lengba ka penalti balakan jat dau Dybala. Badai le bag ka gol jong Dybala la pelong ya ka Roma bagala bat pelim ya ka Cremonese da arla ka wei haga ka jingle kai badi orung sya ka quarter final jong ka Coppa Italia. Haga wei pat ka jingle kai Coppa Italia round of 16 hapreng ka Juventus Persia ya ka Salernitana. Haba phai shek ka jingle kai ka Juventus kalala bat pelim suk ya ka Salernitana dan riu la ka wei. Wala ka Salernitana ka yo shwa bat penki jar nengkong tang ha ka 10 minit. Henry habakut ka jingle kai ka Juventus kalala bat pelim suk. Baling bang ka jing job ka Juventus kala yo ban rung suk sya ka quarter final.